Kumno paralok baroh. Ta mynta sngi ngin ïa shet noh da une u nuggets. Nga la shim une u ruti lai slice, nga la ot ki side, te mynta ngan grind noh. Une nga la grind bha. Te kane ka doh syiar pat de nga la ot kumne dkhot. Kane ka dei da ka doh met suda hi. Nga la ber mluh, sohmarit shiteng shiteng shimet. Une u samken shiteng shimet. Soya sauce ruh shiteng shimet. Bad une u sying rynsun shi shimet. La dep nangta pat de nga sa tylliat. Kumne hi ka la biang. Nai da pynrben palat, kawei ka rukom pat de hi sa shu siang ha ka pliang ne ha ka triem tu, ta sa shu ot noh kumne kan. Ban long ban nang ban antad kumno kan long kumjuh ka shape. Por ka shape te ngim lei lei re tang ba long ba ka jingrben kan ba kan ym rben palat ne kan ym stang palat. Ngin shu ïa ot beit kumne. Katto hi ka la biang. Katne ka jingrben ka la biang katto. Kan da rben palat ruh kan ym ih. Te ha kane kawei ka pliang nga la shim pylleng, nga ai sohmarit khyndiat bad ka mluh khyndiat. Hadien nangta nga sa wieh bha ha kane ka pylleng. La dep nangtu pat de ngan sa sop bha da ha une u bread crumb. Ngi dei ban leh da ka kti kaba rkhiang mo, ym dei da katu ka kti pylleng. Kine ki la long. Te ngin ïa sdieh noh. Ka ding kam dei ban pynheh palat. Ngi dei ban shu buh medium hi, dei ban pynantad hi mo, kam dei ba kan ing. Te da ka la long saw mano mala kumtu shapoh. Te ngi la dei ban pynphai noh da shawei pat de. Namar balei da ka la ing pat de long ka la isih noh, te ka bread crumb kan sa ïong noh. Te ka daw ngi dei ban pynphai noh wut wut. Kine ki la long shiliang. Tang shiphang hi ngin ïa buh mynta, te ka la long hi shane shiliang ruh. Katne ka la long kine, te ngin ïa weng noh. Ngim dei ban pynïong palat. I la i biang kumne te, ka la i shroin, la i shroin. I la i best bha. Phi lah ban bam bad kano kano ka sauce kaba phi sngewtynnat, da ka ketchup ne da ka mayonnaise. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video jong nga. Sngewbha like, subscribe bad share.